ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata baya ka ni ka film karam ngin sawan sa joy. Darwa iin, darwa susuyan. Pila panar tetian nga. Hindi ka jing ke jong ay pi kanam kala. Arpsan District Library Joy. Kasyu kan long khatway ka ba RBG ka ba Sanbat ka ba News Poa. Terakhir kuwi ngin sa kindo komplisibon. Amen. Mintri rang ba ka jela u Conrad ke sangma ha ka khat nyo trik nai tung. Ula pentik na baka sorkar jela kanwan ra ya ka resolution ka ba persya ya ka jingti uranium ha Meghalaya ha ka dor bar senrai jong ka yeng dor bar tauan ka ban long hau nailar banwan. Habak keren syakilat patai kubor u Conrad ula ong bakin haban khot penong ya ka dor bar hapo ka ar penyo trik nailar namar ka por ba Henry benai nadu ka jingalang bakhat du jo ka yeng dor bar tauan kan kut hak te ka taring. Hoon ya ka resolution on sawanra ha ka dor bar ka banwan jong ka yeng dor bar tauan ka ban long hau nailar. Ka ar penyo trik nailar ka deka sngi haswa jong ka dor bar ka bahab an pelong ula ong. Kumta u Conrad ula ong bahak ka ni ka dor bar senrai jong ka yeng dor bar tauan sorkar kan sawanra ya ka resolution. We're coming up with in the session that's going to be in August. August 27th is the date before which a session has to be called. So the 6 months period gets over on August 27th. So during that session of the autumn session, that's when the resolution will come up.